Oktober khat lightering khat khandai spa Andrew punyo kajan mit bajar-jar haki loom jong kamau dak umdan internet umdan drone umdan CGI umdan viral video dang kinong song snong ki klau ki warit ki wahe bat ke halor sun kinong sakhi ki bayoi yakani ki ong kadai kakenja flying saucer kabangi ki khasingim dan kakentin kabacanai bangin describe yakani of saucer ngila banong kabalong hakadur jong kapliang kabaher hasun kalin sun kabathaba rong saw bat rong jernyam kamashin kabalabana bakalatan yako jong kawa kamashin kabala ikiding hapo klau bakin julot bat kamashin kabala pelong yakala air bakan klut wat hadin bakala lejno nakatu kacaka kum ki babun ki UFO jingetuk khana kani lapan bana hapo kakot khubor lengba ki internet hadin sipau snam Henry hadin baladab jam tika jingkili kalong ka belajar hamau kodok hakatu kami hatu kadai ka secret military operation ne ka baka jingmut cipat khat ka chungi ki brio kamla ban perkhat lani ka dika wei na ki jingja UFO hapo India ka ba phalla tam kumno bro ngapanyang subha beng phi saji sin ha ka ni ka channel jing itu ha ka ba manga ban ma phi ki basngo tanat ya ki mysteries ni wan man ya kandu chi sin chi tayo te manta ka sngi ni yakran chapang ka benta ka ba ar jong ka jingyo ya ka UFO hapo mau kodok ha ka benta ka beningkong ila sia tuat khendia kan soi chapang kani ka jingja hapo mau kodok ndroi ha ka ni ka benta kabaar ngin ngam kham jeliu ngin wat ki jingji sha ki balaja ha ka tu kamit jong usnam khat khandai spa ndre punyo katarik langit bagadi ka singi thoding jong banai basipho khat lai tarik usnam khat khandai spa ndre punyo hajan jong ka snong dimpep mau kodok bat light crop kinong song snong kila ya ka ka ba phla ba halor sun kini kinong ne kinong sakhi ki batai kum ne ya ka ne ka sosa ship ka dur ka ba pelun kum ka dur jong ka peris ne ka pliang la kumno ar phau la ne lai phau phut ka jing he bat ka don ka kanja ka ba sha nalor bat kathaba rong saw bat rong green katkum ki report kane ka sosa ka hair bat ka sne halo sun lakumno san spa foot ka jingjrong na po madan bat kala sange klem ki katu kat ne minute bat nang ta kan sakhi kum ki aeroplane ki bangi ngilawan ki bahera sun kum ki helicopter kum ka ka baginong song gila ji iteng kani ka jing her kalong ka ba phla ba yaki bat ka ba phla kalong bakani ka sosa ka kanri ajaka bat ka yang biang haju kum bakawan ban examine ne ban wat ya ka ka baka don kam kilum jo kami galia kila bananam ya ka jing reben bha jong kila bat ka jing kala jong ka sun beneng Hendray haba kinong song snong kila pait bha kani kamdai ka jing kala jong ka sun beneng kani ka dei ka bolong solid ka kenjatiar ka bapelun ka ba hair halo sun kumba ka pait siapo kat kum ki report ki balapan hapo cafe Chirapunji kinong song snong ki bakani ka sosa kayat ban lech siapo dark bungalow
kajaka kabadan hajan dempet hang ni kawan ka benta ka baphala kani ka lingsun kiong ba kalahir syapo jong kani kshat ni kawa nasait jongka nakhmat jongka Henry hapo jongka kshat kinong sakhi kiong ba kani ka lingsun ka kumba kamut banlei ya ka kaya thu baka don ka jing bathai ka basawa ba bat kani ka machine ka penmi ya ka jing sawa ka bala saphriang ya ka shnong borok ka wei ka kalasya thap ta ka jing sawa ka ba khlan ba ha kani ka lingsun mudur haba piyeng ha kani ka khlau ha kani ka pol bat pinyo sngo kensan ya ka jing bathai ka basawa ba bat pini iya ka baka syat rengkat bat kani ka lingsun kato kani kinong sakhi kiong baka ni ka lingsun katan ya ka siya ki benta ki basyalor jongka kumba kasim ya kani ka man perlang ya ka hapo kumba kasim nuksa pantes lani kumba ka pendap biang ka refuel biang kung mangingi pendap petrol lagi kali ya ki baik tahi baka ni ka lingsun ka don kam ya ka baka antray kam ha ka Indian Express lapan bagi nong sakhi kiong baka ni ka lingsun katan bat kasran ya ka haswa bakan let pai no bat hadu kini kisngi kata ka jingja kadang long ka jingja ka badang yathu khana hadu menta menne klem kono ka jingshai ka bapura lada ka dei shisha balai mo ka UFO ka don kam ya ka Henry ka benta ka bakham phala jo kani ka jingja kisaki kiong kalong ka ka balaja hadin baka ni ka UFO kalamino nakawa kisaki kiong bahadin baka ka balong ka durjong ka flying saucer kalamino kajing kluit kadang ne hakatu ka jaka mudur ya kata kalong kamit hapo rilum kasi pamariang kadum kaleer ka krian Henry haka jaka baka ni ka jingja kaja kibriu ki yathu baka jingshit kadang don wat hadin baka UFO kalaja Henry hang ni ngihaban long ki bahusyar ngimdan kanu ka scientific measurement kaba pensisya baka jaka kalong kamshit ngimtip katno ka shit bat ngimtip ru hadu katno por ka jingshit kane ka ka bangidon kalong ka jing penpao jong ki sakhi bat ki report ki balami hadin ka jingja bat kani kadai ka benta ka bala pelong ka mau kudok UFO case banlong ka ba pela Henry kani ka sosa ka padep ya ka kam ka jongka onda kalami no napo kani ka wa kalahir banle sa siya mau kudok siya po ka khlaw ka barben jong ka mau kudok bat nang ta kelas dang bandrung siya po kani ka khlaw ka basartap dakidin kisaki kiong baka jingdon jong kani ka sosa hapo jong kani ka khlaw haba kaya lenti kala penjulor bat kala pensniu lut ya ka khlaw wat kiding ru kila julor bat kila kedia lut ni ka sosa kaya lenti bat ka bakham phala ka long badon kiding ki balalak da kisaki ba kidon ye kidak ki belaot kumbaot da kakurat day tangki tenat ki bakhen day tangki sla ki baham Henry kidak hakiding ki pelong ye ki brio ban keli ka ka bapelong ye kini kiding bandan yakum kini kidak ki report ki athu ba ka jingya jong kani ka UFO ne ka flying saucer lengba jong ka cloud kalapan kluit ya kala air ha ka to ka jaka kala air ka bakhlan bha kalapan julor ki bedan ha kalinti ya ka jongka bat ka bakham pelapan baka jing kluit jong kala air
nakajaka bayat kaniko sosa kadangsa watla kaniko sosa kaladap hai nadu meno dan batip kai ke baja shisha hakani kami habang ipai biang sa usnam kat kendai spa Andrew punyo kami galea kadang hapo Assam kani ka khubor kaya suki Henry kani ka jingye tu khana kalapur basafriang hakaleng ki jaka number baha kani ka por ka jing UFO kadai kapur ka bahasa tlak ka perthei hajan man ki jaka ki briu ki sakhi ye ki UFO hakini kisnam khat khandai spa Andrew pho ka jing la sakhi hapo Amerika hapo Afrika hapo Asia ha Canada ha United Kingdom ha Australia bat kum ta ter bat kat kum ki report ka Canada kala experience kala yashem ya ka jingja ka baya sriem bah bat ka baja hapo mau kodok ki briu ki pinyaso ya kini ki jingja hatu kani ka UFO kala ya lingba jong ka perthei hatu ko sarkar ka kham tip khamba shushu bani ka ai ka bakaya to kibriu bro kilong fascinated bat haki jaka jong ka shilong kilas dang manya to khana ya kani ka jingja bat kum ki UFO jingya to khana ki baja no tang hang tu ndrai kani ka jingya to khana kala ne pateng hadu menta kisngi kadur hapo ka kot kubor kadang don kijingken mau kidang don kajing itu khana kadang im bat hadin paus nam jong ani kajingja kibriu kidang itu khana sephang jongka Henry mentang inwan cha kabenta ka bakham phala jong kani ka khana kadai ka khana kabalapan kan mau ban kabalaya thupan deki brio ki bawan sa mau kodok bat ha kani ka benta ni dei ban penchai lupa ka benta jong kani ka khana kam dei ka bala penchai deki record jong ka sarkar ka dei ka jingya thu pat ba bat ka local story ka balaya nakawai ka pateng sa kawai pat Henry kalong ka basngo tanan namar ka jingya dei jong ka bat ka report kabalami hakikot khubor hausnam khat khandai spa Andrew punyo kat kum kawai ka jingya thu pat ba ha kami jong ka khalai tarik urisau khat khandai spa Andrew punyo kawai ka kanthei kala sakhi bat kala yoi ya ka ei ka ba phla kala yoi ya kawai ka flying saucer ka ba one here shapo jong ka Henry ka ei ka ba ka yoi hadin kata kalong ka ba phla ba kala ong makani ka saucer ka i kum ba ka kjit ya ka nakale air ka ka kiu siya kani ka object kum ba ka don ka bor ka ba kraw ba ka batan ya ka shapo jong ka perkat ya kata piyang marway haulum haswa jong pi kalong kala air ka ba jai ka ka sedang ban ki ka kiu siya sun bat halor jong ka dan kawai ka object ka ba syai hakadur jong ka saucer kala ban long ba kinong sakhi kila ban yoi ya ka aircraft ka badang don hapo ka experiment Henry ka jing kalong bahaw khat khandai spa Andrew punyo kamdan kanu kaling sun ka bala ban yeng aju kalam ka jing sawa bat kamdan kanu kaling sun ka bala ban chat pelun ka badan ni kilai drong sa bat rong li bat ka ba i kum ka dur jong ka saucer ne ka pliang kani kamla ban long Henry kam dai pat ka ba hatu kala ban dai ka ball lightning ne ka lele ne ka atmospheric plasma ne ka rare weather effect don kini ki jing UFO ki bala man penia dai ban ka weather phenomena Henry ka jing ya ka ba janai
kajing ne jong kani ka objek hakato ka jaka bat kajing yi jong bun ba ki brio baki ong bakani ka objek ka let chapo ka kaya ling ba ki klau kani ka laban pelong ba kamde na kajing long jong kamariang haki por jong ka Cold War ka government kadang tes ya ki bun jan ki ling sun India, Amerika, Soviet Union. Hatu kini ginong song kilaban yo iya kita ki secret technology ne ki baong kakasi ki jing start ki baburi kalaban long ndray balay pat ntes hapo jong ka Meghalaya bat balay baka ni ka object ne balay baka jing yo i ka long baka ni ka object kan wan chapo jong ka day hang ni bagi nong wan banya jong ka UFO kisdang man panchay ka bom tip kamla ban day no bagi day ki alien kala ban chulong bangi ngimpat tip ka la report bala yo ki beriu kila batay sa pang jong ka ki report kila mi hakikot kubor Henry kampat don kuno kajing batay kabamanya kabala ban pencai bakani kalong sisya kani ka mystery ka dangsa hadu menta ka mystery ka bakrau tam hapo India menta deki hajar ki turis ki ya lingba ka mau kodok banlet chapo sora nrei uwei ru tip ne realize ba uyai lingba nakaway ka UFO area ka baplatam hapo ri India hapo jong ka cafe Cherrapunji ki beriu ki UI ya kadur jong ka kot kubor ka bala pentip siapa ngani ka jingja jong usnam khat khandai spa andru punyo kinong sakhi labun ki bala letno ne ki bala yap no nakani ka perthai kata ka sosa ne ka UFO ru kalaja ka jubab ru kalaja Henry ka jingmayan ne ka mystery kadang sa hatu kala bandai kata ka secret technology ne ka dai ka jingja ka ba phala ne ka jingja ka balong natural phenomenon ka ba umdan bala bantip ne la ni ha ipor iba khandiat hau Oktober khat khandai spa andru punyo kala ja shisha ka ka ba phala hapo mau kodok bat kala ja kan sanno shakila o bat kala shadin tanggi jingkeli ki bahado menta ngimpat yo ya ka jubak mudur haba piyeng mapi ha ka tu ka jaka jong urisau khatlai tarik khat khandai spa andru punyo bat PUE ya ka soso ka bathaba ka wan her nalor jong ka sun ka phin ngen kanong jungo kai ne ka ka balong shabar jong ka jingmut cimpur khat jongi ka ba ngimla ban mudur namar hamau kodok ka khlau kadang kan mau wat lada ka jing shisha kamla ban kan mau lada pisuk tenat ya kani ka jing itu khana ka menta de like share ba subscribe ya ka channel jing itu ngin sei kendo biang hagawai pan ka video ka bansawan kublai sibun